Kirish Bakhuid tongin duai nagabinda serpait rigid shela barakhe gasngi kaminda gasngi nagabinda ka jingar khu ba ka jingoi jingkhya ni duai nagabinda tijo bakha jungi fada Roshan bala hekando jing accident minin badon hapdeng jimpang jur ni duai nagabinda jung ka jingoi jingkhya jungi Lai spa, lai pundri. Shaduan trying in Kireng God Badu. Shaduan trying in Kireng God Badu. Kajingnya Bakhuid Badu Leng Do trying I go. Shaduan trying in Kireng God Badu. Kohimen ko para tongin sngo eu jisu nagabinda ka jingai ka jingkor ko baro bau nang tese halu jongi panginang trang shushu daga bai ti ka jing tumu jongi it buru ka jing tumu jongi baro lemba ka jinga side lem jongu Martin Bakhuid na tours ulam bishop bala im ka jingim duk idwai baka jingim jongiru kalanga baseizo lemba ka jinga side lem jongu inang duai nagabinda ki kina school baro baga dampin krai nagabinda ki exam jongi baga bor jisu nang trai kam po jongi baro ha kerteng upa baru khon baru men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jongu trai jongi Jesus Christ bat ka jingi jongu blai lem bat ka jinga selak jongu men sim Bakhuid kindon rengka bat pi baro Ikamat piru. ko himen ko para tongin sange shipor bantuwai nagabinda ka jingmap igi pop ki sang jongi bad ka jing pule naka shiti shat jongu titus ngi pule bang ide bandon ka jinglom babha hamalla ke binda jaga jingim pat ka tinu ble ka kot ka weringi ve pe ve bang ide benim khat kum ka jinglong jongi khat kum ka jing khot jongi pat ngi de balom ba rible bang ide balom ba tim borom eu ble bang ide balom ba kongu eu ble tonginang ai kerpan bangiru ngin yo ki jinglom ba ba ka jingim da ka balait lu na ki pop baro pangin ya rangkhat padu trai khat kum ka jing khot jongi trai jisu map yangi side khud yangi palai lut yangi na ki pop na ki jing snew baro nga plam how play button board baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkhat bada ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakrao e jonga nyamar kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid kabayaisa kati soti ya ki angel bat ki rikoi badia pi ko himen ko para benduwai nagabinda jonga how try ublai jongi ublai badon bor baro ni sene yangi parendala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Tryken rat go blay, isneyangi. Tryken rat go blay, isneyangi. Cristo go Cristo ram, go nong penim jongi penim yangi. Tryken rat go blay, isneyangi. Tryken rat go blay, isneyangi. Cristo go Cristo ram, go nong penim jongi penim yangi. to nginia duwai
duai na kabinda ki jing tumu ba per ka jangi ngi yai beteng ben duai na kabinda ki men siam jangi balaklat duai na kabinda ki kina school baro ba pin kare na kabinda ki exam ki jangi ngi duai na kabinda ki bapang ki bashitam na padeng jangi Koblei me bala yoburam how Bishop Martin Bakhuid Katurs daka jingim ba daka jingiap jangu to pendimai ya ki kamba janga jinga e jamme hapo ki donu jangi ba lemne ka jingiap ne ka jingim kanla ban pinya kalad yangi na ka jingi jamme dautrai jangi Jesus Christ kon jamme uba imbat san shareng khat bat me ha ka jingelang kave jangmen siem Bakhuid Ublay junom la junom. Amen. Kajing pula na kishti jong Paulus Bakhuid Titus. U Paulus usyakri jong ublay baru apostol jong Jesus Christ. Na kabanda ban penroya kajingej jong ki balajit ublay bada kajing tip jong ki ya kajing shisha kabaya day bad kajing ublay. Ha kajing kermen ya kajing imbom jikut ya kaba ublay ubom julamler ula kular nadu kijuk barim baja bat ha kaya balamang ula penpau ya ka ha kaktin jongu da kajing yalap balapan kamti hanga da ka hukum jong ublay nong penim jongi hau Titus ukun ba I jonga ha kajinget kaba ngiyangej lang kajing bat kajing suk na ublay ukpa baru Kris Jesu nong penim jongi dena kane kadaw ngalai no yapi hakrit ba pindup penbej ya kaba dangduna bat pintung ya kilingdo hamana kishnong kumba ngalabatha yapi lada uta uvriu ulong uba klembut nam utenga jongkawai katengah bat kikun jong u ki long ki banget ki bom sha kano hakajing pathar bat ki bom tam sneng namar u bishop kum usordar jong ulay udai banlong uba klem budnam umdai banlong uba sarong ne uba khoi ne uba bu at kiat ne uba yasho yadat ne uba kwan mentoy nrei uba khot basa uba it ya kajing shisha uba tip briu uba shida uba khut uba tengkan nelade udai ban bat skem ya kaktin bashisha kumba lahikai bakumta unla ban ai kajing kentu ha kajing hikai bashisha bat ban pendu nia ru yakito kibasaj la yaka kaktin jong uturai Ni sangu yauble. Sam akusau nombar nyuspa. Nyuspa. Kani kajaj ben Bakhuid kabawat kakmaru blay kajong utrai long kakendo bat kajing dap jongka kajong utrai long kaperte bat ki bashong aga Teng ben riu ba wat ba trang yu play jo
judgment real Bakhuid Kabawat kakmadu play Hallelujah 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 Penting syanya kapertai kumki klur ba pernai Namar ba Peter waya ka ikaktin jong ka jingim Hallelujah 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 Utrai undon rengkat bat pim. Ringkabat biru Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hamekatrai Ujisu ula ong halake senran. Kijimpan shoy banle pop kinwan kalempep. Henry kordit ya uta na uba kiwan. Kan jindala kamba ya uta lada te saudong urendang jengu da umau teliat. Ba un peno ya wu syapo duriau. Ban ya kaba un pelong ya uwe na kini ki barit ban lepop. To sumar ya lade. Lada upara jombi ulepop. To sneng ya wu. Ba lada ukela kabamut. To map ya wu. Balada ulepo persya iapi henyusin hakas Sngi. Baduwan syapi henyusin badu ong ngakela ka bamut pide ban map iawu. Ki apostol kila ong ha utrai tapendroy ya ka jinge jongi. Badu trai ula ong lada pedon ka jinge ka bahe kat usembai senapa. Pila ban ong ha uniu diing so ling dekur ta jinrat yalade but to tung hakaduriau badun kongu iapi. Ka gospel jong utrai Kajingera yame ko Chris ko himen ko para bir ha utrai Jesus Christ ka gospel men da kasngi kabu hakama jongi kato kadne tiliki jinge kaba bun ki bru ki akendu kaba Nyngkong kalong ka jingale jongi bat ka pop kaba ar kalong ya ka jinge jongi ban map ya kiwe ki ba lesniu yangi ki ba lebain yangi ki ba krentat burom yangi ki ba yashun yangi bad haba ujisu ula kren kumne haki apostol kilingamen si ki sautu kane kalam ke jingi kai kaba e yaki ban kongu ban em namar ki sautu haka jinglong do janki ki don bun ki jingele hapo janki halor kapop ka jing tenju ka jimpen shoy but ka jing kwa ban le pop ka khalain ha ka jingem jange brio bun ki brio ki shim ya ka jingarai bun sin banum im shukumne banum lesh ukumne henre ki ai ngop ha kaju shi kaju ba don ki brio ki ba du jinkermen na mar kane ka daw omde na mar ba kim id ya jisu henre ka jing thalor janga do janki kapalong yeki ban snola rain tenteng ne snow si tenteng ban du jinkermen ban namar kane ka daw kistang ban jingai no na ujisu na kabalang baki ong kamin doishu ban mane ujisu kamin doishu ban lay jinyaseng kamin doishu ban late mas kamin doishu ban late plapop don buon ki brio ki kren kumne namarba
kim don ka bor satia ban light luid na kane ka jinge nang da don bun ki briuru ki ba bham NCM ki ba idia jisu henre khaba poya ka binda ban yesuk bad ki briu ki shan jinge namar ki don bun ki baro hakama junki khaba kabba ki marjan junki ki bayid batoin junki ki lale yaki de ki kit yak jinkit ki bakia barabor hapo junki lese don gi balle bein yaki we don gi bashat kala yaki we don gi ba pin sausi palat yaki we don gi ba pinja buram yaki don gi ba pin mong hadu kata ke jingim junki bad haba ki puson yaki baro kimla satya ban ma bad ki apostol kilas ngap ya ujisu kran kam kumne badu ujisu ong la da don ki briu ba pelai pop yapi la da don ki briu ba pinsho yapi khabrat no yeki da kabate ya umautliat haurundang jonki bad ki apostol kila kinde kila snausi namar manga por haba ki kran manga por ki persham ban yade bad ki briu ka pop hapo jonki ke jingtolot hapo jonki kap shayad pinsho yeki vai bad kila snau kinde kila kusla hai jimmod bad minda kila stang banyo ya ke jimpen sle jong mensiam Bakhuid hapo jonki ke jim parasad jong bale bad kila sautu ban light luid na kini ki jinge baro kidon kam tangkawe kata kalong ban roy ha ka jinge kalam roy ha ka jinge nimla satya ban yale pershaya ka pop kalam roy ha ka ne ka jingidu kris jingidu bele ngimla ban yale persha ya ka pop ka jingid jongi ha ubele ka jinge jongi ha ubele ka de balong kam klein bor ban ya kata ka jingkwa ban le pop te ki apostol ki lasgauto lada kimdon ka jinglong ubele ka jingidu bele kimla ban map ye kiwe kimla ban yale persha ya ka pop namar bale ka jingkwa ban pinhiar port ka jingkwa ban le bene ki we ki ba le bene ki kalong kam klein ha po jonki bad ka jingkwa ban le pop ban bud ya ka jingsna ba jong ka pop kalong kam klein ha po jonki te ban pen klein ya ka jinglong oble ha po jonki ban pen klein ya ka jingi du jisu ha po jonki kide ban roy ha ka jinget te ha ka jing tolot jonki kela pai shau jisu bad ong jisu ka jingi kai jompi kalong ka bade henre ngimla te yarap yangi pan penroy ya ka jinget kane kalong ka jingkar pat kulung jingkar pat kena bad kila kelalong kum kulum hakamatu jisu ai hangi pensle yangi da kane ka bon knampa ngilaban light luid badu jisu ong kum no lada pe don ka jinget kat bahe kat u simbai sinapa pilaban jinrat pilaban vengno yauso ding linked core pilaban vengno pilaban penduno nadu try yau ding so linked core mulberry tree kaya ka jinglong jong uni uding kaya ke jinglong jong uni uso hakabastang kalong ka bali karong jong uso balong kumba bali suki pasuki kadbanang i kakelalong kabasaw nangda kabakadu kan kalalong karong iyo bali basaw bat rong iyo kane kadeka ha ke time jongi barang edon une uding so linked kol bad ngi shait bam bad ngi shait yo ikina enda ke lade bam baro ke kama jonki ru kalong kakala rong kishindur jonki baro kumbata lipstick but kai kaba ujisu kran lempa une uding so linked kol jisu ong kane kalongka bor jongo bamen bor jonga jing sinyo kum gi nong batai ya ki nong to Bakhuid ki ong kane kalongka jinglong jong uksuid
haba wan Nyngkong ha ka jingem jongi ngem sautu badai uksui namar upeni ya kie baro ba itenan wan ha ka rong bali sautanan suki pasuki ukring yangi da ka rong basau bad haba ngistang ban ngam jiliu ha ka ta ka jingitanat jonga jimpen shoy jonguk suit ngistang ban yo ya ka bayong kalong ka jinglong ba mahatam ha ka jingim jongi ka jinglong jonga pop paru jisu om kumno kalong ka bade kadba pidang im ha ka ne ka perte ubammen udam pen shoy yapi da born jait ki rong born jait ki jinglong jongu henre lada pidon ka jinget kat usimbai sinapa pilaban vengno pilaban bretno yaki shadu shaduriao na marngi sautu ladangi peit binia haka bible ujisu ula maham ula domok ya uksuit ula pa yaki ksui shaduriao hangne kalasai kadar haba ujisu ukran shapang uding so ling dekor ukran ba kane kalong ka dakashin jung uksui kane kalong ka dakashin jung ubaman bad lada pidon jinget pilaben beno ya uksui pilaben beno uksui kan ban be uksui ban light luit na ka pop ban light luit na ka jingdom ban light luit na ka jimbeta na ka ban light luit na ka ta jimbamla ban map ye we pan pidi ban pin ro ya ka jinget kalam ro ya ka jinget u kishikurim kimla ban ya ma markelia ikikun kimla ban ya ma markelia ya ki himmen ki para kimla ban ya ma markelia ya ki barjan marpa kimla ban ya ma markelia bad ngimla ban sange ban pinsho ye ki we henre habangi don ka jinget haba ujisu traikam hapo jongi ngistang ban beno ya uksui na ka jingem jongi bad haka daka bor jonga jinget daka bor jongu jisu daka bor jonga jingidu Chris ngila ban job halar bun jait ki jingsiniu ko himmen ko para ngidon hapo jongi iwei pa iweru uding so linked core ba pinshoy si pinshoy yangi ba pinshoy yangi ban laptop ba pinshoy yangi ban pinshoy de ke jingem jongi we ba pinshoy yangi ban yalam ye ki we sha ka jimbakla ba pinshoy yangi ban ngop ha ki jing auria ka jimbrai ka baharu kom henry ladangi don jing duai ladangi pen khalai ye ke jing duai ban ngin sa job nakataka daw habangi tur shaki bahalor jongi banong snga bhaduai ngadon kanega jinge ki om duai mapi duai rosary late mass pule bible knamba pin roy haka jinge kalam da pin roy jinge ngimla ban job persha yauksoi ngin duai nakapinda kanega jingae jisube it karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi pen khala ne ka jinge jongi ngidon bun gi jinge ha ka jingem jongi ke jimpang ke jing shitam ke jing talot ba bun jai ki pop ha ka jingem jongi knamba daka bor jome daka jinge ka ba klain ngila ban beno ya ubamen uksuit na ka jingem jongi enyaro ya utrai Jesus Christ Junam la junam amen tangen pla ya ka jinget pangen roy ha ka jinget bandup job halar ki jingale paro nganget how play wa ban bor baro long tau ka ning ban deu but how Jesus Christ kun ba way jungu utrai jungi yau bala puna man sim bakhuid yau bala khan ka maria tisuki yau bala shale ben po pondius pilatus la sanar pnayau la yap la tepyau la yasha ki bayam haga Sngi ka balai la mi pan ki bayam ula kiu shabreng u shang shakamon u play u pa badon bor baro nang dawn man pan ben bishari ki bayim ba ki bayam ngangit how men sim bakhuid haga balang catholic bakhuid haga jinga silok ki rikuid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen lai spa rapua
ti jong mengi ai ti u tur ju wai na u ding I ke dak jong ka jing I jong I u tur ju wai na u ding I ke dak jong ka jing I jong I Shim ku trai shim nyaki I ai ti lo dia la de Shim ku trai shim nyaki ak ti jo mengi ai ti To ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi. Kallang ka ba pediang hun ha ublay upa ba don bor barro. Tau trai pideng jing kenyan ti jong pi la ka pata ka jing ro ka buram ba kerteng jong u ka jing mentoy ngi pada ka balang ku jong u baro ka wei Ngi karpat ko trai ko blay to pen kuit ya kini ki jing terwa ya ke bangi terwa da ka jing kemen. Ben buram ya wo Martin Bakhuid. Kanamba lemba jongki ka jingim jongi kan shem barobor ya ka jing khadau lenti la ha ka jing shitam ne ka jing suk da o kres utrai jongim Amen utrai undon reng kha bat pim Rengka bat pi ro to ken tiu ya la ki donut I can tell ya ki shau to ngenai ngu ya utrai ublay jongim ka shong hok bat ka te da shisha kalong kabashang hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakoi ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi o Jesu Christ namar kumba hagas ngi buram jongori ko jame o Martin katurs me ai jinkamen ha ka balang jame kumdaru me pen kalai niaka daga nuksa janga jingim bakoi jangu me hikai yaka daki kendin ga jingelap jangu but me ai haka yaka jingada jame kum ga jubab yaki jing duai jangu ba namar kata rengkat bat ka kinhun jang yangel bat kiri koi ngirwai ya ka jingrawai janga jingero yame bat ngi pen bana kalem sangem Bakhuid you try Bakhuid you play keep quiet Reng bat bertek I down like a uram jome Rayo sana shatro Rayo sana klemku Rayo sana you play judo Yaro you tabawan Aga gerteng utrai Neng bat bertek idam Aga uram jombe Rayo sana shatro Rayo sana klemku Rayo sana you play judo ko himen ko para tongin duai ko trai pen ro ya ka jinge jungi pen khalai ni ka jinge jungi da umen siam bakui trang ya umen siam bakui paundup ai hangi wanra hangi ya so janga jinge hap ka jingem jungi ro bangin dupla panjob halor baro ki jai jing talot ka bangis shem ni lap ha ka jingem jungi Dashisha melong bakuit kotrai katemei jam ka jinkoit barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwajangi da kaba pa ya umensiam jame kum ga umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jangutrai jangi
o Jesus Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jengsha shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badulai halake sinran u ong to shim bat bam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benta jumpim. Hakaju karu kamenda halalaya bam ula shimya ka kuri pada ka baingu biang yame ulahaya ka halake senran u ong to shimbat di na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jangka jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi pad naga benda ki babon naga benda ka jimma yaki pop tale ya kane ban kan mau yangam ko snam bakardor jango Chris ta pen kuid yangi pen kuid yak min siam hadim pen kuid pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nau bamen ka jimmaya jongka jinge Katasin bangi bamdu ne upu Badgi dina kani kakuri Ipenda kajing yap jong me ko try Tadadu menwan Namar kata ngi ke ba pinmenda ya ka jingia par ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim padia ka kuri janga jim penim ngi dai ngwaidem namar mela new yangi ke ba bit penya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke ba yo binda haka me bad ka snam ukris ngilom ke bela penyat lekawai da omen siem Bakhuid Takan mau ko try ya kabalang jame kabala priang hasatala ka partay but to penjana ya ka haga jingi ringkat bado Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvin bishop jangi but baharu ki lingdo but ki riniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yuti ya da ka bakarmen ya ka jimmi pa but ya baharu ki bela klat no haga jingi sne jamme top pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme तो इसने यंगी बाहर नी कर पहाड़िया में बारें खाद बाट का मारिया तेईसोटी बकोइड का कमीजंगो बले वो जॉसो बकुडो कुरिम जंगा कि अपोस्तल बकोइड वो मार्टिन का बकोइड का टूर्स बड़ो फ्रांस डिसेस बकोइड बट बाहर की रिकोइड कि बेला पिंस का भाई में पत्तेंग ला पत्तेंग गिल्लों की बाबित बिनिया बिंदा ले मागे जिंगिम बम जिकर पर बंगिनिया रॉ बट पिंडॉन बरोमिया में दाउ कुंजम में ओ जीसु क्रिस्ट Dawu lembadu badhavu kan long hameyu blay upa badon bor haga jingelong kawe jung men siem Bakhuid barro ka burom bad ka jingero junom la junom Amen ko himen ko para tongin duwai kumbau jisu lahi kayangi babangi baro ngin roy da ka bor men siem Bakhuid bangin roy haga jinget ban be yauk suit bamen pangin duai kumbau jisu lahi kayangi kopa jangim Ubah bening kalong Bakhuid kersteng jome Kanwan ke ima jome kalong kamon jome Hakim jauh kumbah bening Toa yang minta ke jimbang jangi kabahala kasngi Patomap yang ikiringkan jangi Kumbangi rungi map yang kebeles niu yangi Padwa delam yang isya ke jimpan shoy Hendrai tapalait yang inakabasiniu Topelait yang ingi karpart kotrai nagi jing siniu baro haga jing spurn jamme toy jing suk jing sign hagi sngi jangi kanamba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light baro bo naka pop ban ngi yo nak jing yada nagi jing jin jar baro
kat bang idang ap kemelen dia ka jing karamen bakhuid pat ka jing wan pa jong nom penim jangi u Jesu Christ Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka buram, junam la junam. ko trai Jesu Christ me ubela ong ha ki apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jing spurn jame tai ha ka ya ka jing suk bad ka jingya tale kawe kat kum ga mon jame mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabo rengkat bat pim Regard but dam ta ka jingi do Christ tang dia ingu markelia Go kun lang bro jang blay, me baki no ki pop ka pertay, dus yo sen yangi. Go kun lang bro jang blay, me baki no ki pop ka pertay. Dus yo sen yangi. Go kun lang bro jang blay, me baki no ki pop ka pertay. To ai ching suk yangi. hakami ukon lambro jang ble hakami bakit na ka pop jang parthe sukito ke bela khorcha ka jing kawai jang ukon lambrot O kan raad ngam lo wisang pop ang room po kaying junga. Kan reis rong kan rakti ka man sim junga sa kya i.
Try Jesus. Yes, no, yame, yame. Imane yame, Namarva, Melawan, Hapoka, Donur, come and see him, Chuggy. Pamelang Kawe, but me, Hakane, Lipma. Jesus, Pinkalain, Shushu, Yangi, Hakachingate, Pinkalain, Yakachingi, Chungi, Hapo, Chungi, Pamenang Yais and Shar, Kamet Kapar, Chungi, Ben Siam, Chungi, Jimbo Jimbarkhan, Chungi, Pangin La. Ben tre renkan ban me Jesus. Halor ki jing talad changi. Halor ki pop changi. Halor ki jimpang jing shitam changi. Halor ki jing dom jim bitam. Halor ki jing suni yubaro. Jesus beid. Perlai ludi yangi. Perlai ludi yangi. Ya baharo ki jing suni. Bangin dup la ban jop. Halor baharo ki jing le changi. Karku kardo ye kinga sem changi. Karko kardoy ke bapangi bashitam ki badon hayinga sem ki jangi yada sumar yangi minda Jesus karkod yangi Jesus I bor yangi Jesus pensle yangi Jesus hallelujah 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 Jesus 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 I bor yangi Jesus I bor yangi Jesus hallelujah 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 Jesus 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 Shimde Puraya Kachingim Jangi Vai Pai Vai Pin Koi Ben Kia Yangi Jesus Hallelujah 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 Jesus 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 Jesus, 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 Jesus. Pen roya ke chinge jangi, pen roya ke chinge jangi. Jesus, halor ke chimpange jing shitam jangi. Ai baga bor jame na man hiar menda Jesus. Bangin dupla ban rat Nyngkong ye ke baro ke basni ha ke jingem jangi. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin nia Dubai. To ai hangi ya ki bela pin klein da kenega sacrament janga jingya tele ko trai ba hakie kie baro ngin yalong janai kawe bat kamon jame kramba kumba Martin Bakhuid ula aiti lut yala de kumda mangiru ngin snow krau bangilong shisha ki jame dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rank card but pim Blay badon bor baron karkuyapi. Upa barukon baro men sim Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban penpana ikakubar babha jangutrai daga jingem ga jumpim. Isongo ya blay. Nabar lai spark hadway. Sim Bakhuid. Tabarabor, Janam Lai Janam Amen. En yara you try Jesus Christ.